Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ngin bakhuid ha khmat ka Trai ba long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ha khmat ka Trai ba long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ha khmat ka Trai ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Bad kumba nyngkong kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me. Ko Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me na ka bynta ka jingïeit sbun jong me, ko Jisu ba ïeit. Shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei, shim dih pura ïa ki jingpang jingshitom jong ngi. Shim dih pura ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, kiba don hapdeng ki jingsngewsih, kiba don hapdeng ki jingtlot ha ka met ka phad, ha ka mynsiem jong ki. Ngi wanrah ha khmat jong me kam kyrpang ïa baroh ki khun ba don ha ka Manipur. Ko Jisu, me nang ktah ïa ki baroh. Don bun napdeng jong ki ba don hapdeng ki jingsir, don ruh bun kiba kyllon ïap. Ko Jisu, me nang isynei ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Ai ka bor jong ka jingïeit jong me nang pynkhuid ïa ki, pynkyntang ïa ki, pyllait lut ïa ki lyngba ka jingisynei jong me Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa man la ki shnong jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa ki nongïalam jong ki. Kyrkhu kyrdoh ruh ïa kiba pynphriang ïa kane ka jingshah lehbeiñ ïa bun ngut ki Khristan, ïa kiba tang ïa ki mane, kiba pynjot ïa ki ïing sah jong ki, kiba pynduh lad ïa ka bam ka dih jong ki. Jisu, me nang kyrkhu ïa ki. Kumjuh ruh ngi wan aiti ha me ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingkyrduh hapdeng jong ngi, kiba sngewkut lad hapdeng jong ngi, kiba kitram, kiba sngewsih halor ka jingbym ïasuk jong ki ïing ka sem, ïa ki ïing ka sem ba jot, ïa kiba thiah ha ki hospital, kiba don hapdeng ki jingpang kaba jur. Jisu, isynei bad kyrkhu ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat, katba ngi duwai shitrhem na ka bynta ka jingïeit ka jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Mei jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, ïa la thiah, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jingblei, ka jubab jong phi, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem u kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab jong phi, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab jong phi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shempang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umboliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shempang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham khor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kham phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan khia sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka dingmong ka Dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka Dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ka jingim ba ne junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jinglyngngoh ki angel bad ki jingbym shempang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka bym lah shempang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjatai kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingpyllait na ki klam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Jisu ba ïeit, ngi shaniah ha me na ka bynta ka jingdon jong me bad ka jingkyrkhu baroh kaba me theh halor jong ngi. Ngi ngeit skhem me dang sngap isynei ïa ngi bad me dang jubab ïa ngi bad mem ju sangeh ban kyrkhu ïa ngi haba ngi buh ha khmat jong me kano kano ka jingkyrpad. Namar me long U Blei uba ïohi lut, me long U Blei uba tip lut. Bad me long U Blei ba ïohsngew lut. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei mynta. Kyrkhu ïa baroh ki jingthmu, khamtam ngi duwai, ngi ïai bteng ban duwai na ka bynta ka Manipur, ïa ki hynmen ki para jong ngi, ïa ki khun ki kti jong ngi, ki dang don hapdeng ki jingjynjar. Khlem peit kano kano ka jaitbynriew, ngi duwai na ka bynta jong ki, Jisu, baroh kita ki khun ki long ki khun jong me. Mem ju peit shiliang ïano ïano. Ko Jisu ba ïeit, me nang kner la ka kti jong me halor baroh kito, ba kin dup ïoh jingtngen, ba kin long kiba ïatylli biang, ba baroh ka sorkar bad ki police force baroh kin nang trei shitom ban wanrah jingsuk ha kata ka jylla. Jisu, ngi aiti ruh ïa baroh ki jaka ba ki Khristan kiba shah lehbeiñ, bun ki jaka don ki nongshun ïa ki Khristan. Men pynkylla ki nongshun ban long ki paralok jong ki Khristan, ban long ki paralok jong me, ko Jisu. Namar me la ong, ngam shym la wan ban pynlong ïa phi shakri, hynrei ngan pynlong ïa phi ki paralok. Ko Jisu ba ïeit, men nang pynlong paralok ïa baroh ki khun kiba ïeng pyrshah ïa ki Khristan, kiba ïashun ïa me. Jisu ba ïeit, ai ka bor jong me nang ban hiar halor ka ri India jong ngi. Khamtam eh katba dang don bun ki jingkhih pyrshah ïa ka jingsuk ka jingsaiñ ha ka jylla jong ngi, ha ka ri jong ngi, ha ka North East India baroh kawei. Ko Jisu, ngi wanrah ruh ha me ïa kiba pang kiba shitom, bad ngi aiti ïa ki baroh sha ka bor jong ka jingisynei jong me, katba ngi puson na ka Salm 119, 70, 8 ter ter. To pynlarain ïa ki risniew kiba tad rong ïa nga, katba nga duriap ha ki hukum jong me. Ai ba ki ringeit jong me kin phai sha me, kito kiba tip ïa ka mon jong me. To ka dohnud jong nga kan bat janai ïa ka aiñ jong me, ba ngan ym shah lehrain. Ko hynmen ko para, ngi nang thrang mynta ba ka bor jong ka ktien jong U Trai, ba ka bor jong ka hukum jong U Trai, ba ka jingriewblei jong ngi ka long kaba seisoh hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ai ngin nang bat triang ïa ka aiñ jong U Trai, ka jinghikai jong U Trai, khamtam eh ka khubor jong ka gospel, ba ngin long kiba ïa markylliang, ba ngin long ïasuk para ma ngi, ba ngin long ïakduk markylliang, namar ngi long ki hynmen ki para, ki khun ki kti ki jong U Trai. Ko Jisu ba ïeit, men nang shim dih pura ïa ki hynmen ki para jong ngi, ïa ki khun ki kti jong ngi kiba thiah pang ha ki hospital, don kiba thiah ha ki ICU, don kiba sngewphylla ha ka met ka phad jong ki, don bun kiba bym sngewthuh shuh ïa ka jingpang jong ki, don bun kiba pynlut ïa ka pisa ka tyngka ha kaban die dawai na bun ki doktor khlem jem khyndiat ruh. Jisu ba ïeit, don bun ki khun kiba ngop ha ka jingshah pynthymmai jong kane ka pyrthei, don kiba ngop ha ka jingleh jadu mantra, don kiba leit kñia sha ki blei thaw, ka blei jong kane ka juk, don bun kiba shah thok, don bun kiba pynlut ïa ka por jong ki na ka bynta ka jingbeh ïa ka rympong jong kane ka pyrthei. Jisu ba ïeit, don bun kiba pang kiba la duh jingkyrmen, don ruh kiba duh jingngeit. Ko Jisu, don kiba ngeit bieit ïa ki briew ba la sneng bakla ïa ki. Ko Jisu, kyrkhu ïa ki baroh, pyllait lut ïa ki baroh na ka bor jong ka jadu mantra. Don ki briew kiba leh sniew ïa kiwei, don kiba pang kiba shitom, don ki bym lah ban ïeng hapdeng jong ngi, don kiba pang ring, don kiba pang cancer, don kiba duh lad ban trei ban ktah, don kiba tieng ban duh ïa ki kam ki jam jong ki, don kiba sngewsih namar ym don ki kam ki jam kaba biang ban bsah ïa ki ïing ka sem, don ki ïing ka sem ba la sngewsih namar bym ïatylli shuh ïa u lok bad ka lok, don ki khun kiba ki la long kiba khun swet namar ka jingkhwan ïa lade shimet jong kmie ne u kpa. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Don ruh ki khun jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, kiba la ngop ha ka jingshah thok, ha kaba dih ïa ka drug. Don bun ki khynnah skul kiba ngop ha ka jingdih drug ha ka jylla jong ngi. Don bun ki longkmie longkpa bad ki khun samla kiba ngop ha ka jingdih kiad bad ki jingdih bapher bapher, kaba pynsniew, kaba pynjot ïa ka jingim jong ki. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Ngi wanrah ruh, ko Trai Jisu, ïa ki khun ba don ha ka mynsiem, ba don ha ka ding pynkhuid. Ai ka bor jong me nang ban hiar halor jong ki. Men nang pynlyngkot ïa ka jingpynshitom shipor arpor, ba men ïalam ïa ki sha bneng, ko Jisu. Ai ba ka bor jong ka snam ba kordor jong me nang sait khuid ïa kiba pang kiba shitom, ïa ki nongpop, ïa kiba la sakma, ïa kiba la kyrni ïa ki jingdih bapher bapher. Ai ki nang ïoh ka bor ban laitluid na ka jingtei jingkup, na ka bor jong u ksuid ko Jisu. Don bun ki khun kim ju kin kordor ïa me. Don bun ki khun kim ju pynkhreh ïa ka jingim mynsiem jong ki. Wat haba ngi ïohi sawdong jong ngi bun ki jingshitom, ki jingshah lehbeiñ kaba har rukom. Ko Jisu, pynkyndit ïa ngi baroh ha kane ka khyllipmat. Ba baroh ki khun kiba la jngai na me kin wan phai noh, kin pynkhuid ïa lade ka jingim jong ki. Kner la ka kti jong me halor jong ngi baroh, halor baroh kiba pang kiba shitom. Ai ki nang ïoh jingïeit ka jong me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Weng lut noh ïa baroh ki jingpang ka jingshitom na pdeng jong ngi ko Jisu. Jisu ba ïeit, kner la ka kti jong me halor baroh kiba pang kiba shitom mynta. Ai ki nang ïoh jingïeit baptisma jong me Jisu. Pynkylla ko Jisu, pynthymmai ko Jisu. Ai ka jingkyrkhu ka jong me ka nang wan hiar halor ki ïing ki sem jong ngi. Ko Jisu, don ki briew kiba leh sniew ïa ki hynmen ki para jong ngi. Don kiba phah ïa ka bor jong u ksuid bymman halor ki kam ki jam jong ngi. Don kiba ngat ha ka jingleh sniew jong ki briew. Jisu, ha kane ka khyllipmat nga btad noh ïa ka saiteh saikum jong u bymman. U ksuid u khreh tyrut ka smer shuar ka taro jingsniew jingsmeh, jingpang jingshitom bit kaba baroh, na ka bor jong ka jingdum, na ka jingpynsniew jong ki briew, na ka jingtharai sniew jong ki briew, na ka ktien basniew jong ki briew, na ka jingleh jadu mantra kaba pynlong ïa ki mraw jong ka pop bad ka jingsniew bad ka jingpang. Ai ki nang laitluid mynta ko Jisu ha ka kyrteng jong me. Nga beh noh ïa me ko ksuid ko khreh na ka jingim jong kine ki khun baroh, na ki ïing ki sem jong ki. Ai ka bor jong ka jingdum nang phet khrad mynta na kiwei pa iwei mynta. Phet noh ko ksuid, phet noh ko bymman. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Saikud ïa baroh kine ki khun ko Jisu. Da ka bor jong kane ka sakramen, da ka bor jong ka jingmane jong ngi, da ka bor jong ka jingisynei jong me. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ai bor ko Jisu, ai bor ko Jisu, ai bor ko Jisu. Ai bor ïa ki ko Jisu. Ai ki nang ïoh pdiang shisha ïa ka jingkyrkhu mynta. Katba ki duwai ha khmat jong me mynta, katba ki pan ïa ka jingkyrkhu na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ai ki nang ïoh Jisu ïa ka jingkyrkhu mynta. Jisu, kyrkhu ruh ïa baroh ki program jong kane ka center. Khamtam ïa ka Inner Healing Retreat ha ka taïew ban wan, naduh 30 tarik haduh 2 tarik. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba don ka jingthmu ban wan shim bynta ha kata ka retreat. Ai ki nang ïoh jinglaitluid naduh ka por ba ki thrang ïa kane ka retreat. Katba ki wan ban sngap ïa ka ktien jong me, ai ka bor ba phylla jong me ka nang treikam halor jong ki, halor ka met ka phad jong ki, halor ka mynsiem jong ki, halor ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Jisu, kyrkhu mynta, pynsleh mynta ïa ngi baroh ba men nang pynseisoh ïa ka jingim jong ngi lyngba kane ka bor ba phylla jong me. Kyrkhu ko Trai, pynsleh ko Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.